Ka New Youth Council HYC hakasi balang kalayo penyekren bat IT da ka memorandum syaulat jangka jela Meghalaya ubalangu Chief Rector jangka nihu pandawa ya ka jingeda Mardor halar kamat pan IT ya kam Vice Chancellor jangka North Eastern Hill University. Iwan Mani Kenduk ya Governor Budampuram jangka jela kadongi halor ki katu kat ni teli kimat ki ba kaseng labu Ahmad jong Governor kebeningkong du berka kamat ka ba kaseng labu Ahmad jong Governor kumbuci Rector jong kanihu abu kebuat kumbagitip ku Vice Chancellor jong kanihu mentau benai ka pendiriu trik jong mentau benai ulah kut ka samoi trikam ka jong bat katkum ka statute dan ikaan jong kanihu koong bahadin ba Vice Chancellor ulah syongthaj lani umla menteri kam lani dangdon haka jingpenbet bantung yo Vice Chancellor batmai nak uba shimti ka kam hapo nihu dei bantung ya unu senior most professor banlong kum kata in charge Vice Chancellor hang tepo nihu nekai ka bangi yo I galong ba haka arpo artrik jong mentau benai ka Ministry of Education kalapan mi ya kawi ka hukum hakaba kalapan tip ba ka Presiden Jokari India kala thung lane kala ai ka jing menjur na kabenta bantung ya second senior most professor ban shimti kum UBC ban pet lane ban in charge ya kanihu menta support tat haduk bangin yo ya UBC batmai kani ka jingle jong Ministry of Education lengba ka jika approval jong I Presiden Budomburam Jokari India kum visitor jong kanihu ngi shim bakalong persya ya ka statute jong kanihu Namarla da puli ya ka statute jong kanihu kala da ban keren da ka basai haka statute 2A clause 2 kala ong da ka basai ba habom don unu UBC lakut ka potrekam ka jong ulan ni omla menteri kam UBC lan bat kum ta ter senior most professor uday ban shimti kum in charge UBC dekai ka baja mentang te ni hu kalong bala thung ya second senior most ka jingkeli ka bangikwa ban keli ya ka Ministry of Education lengba governor ya ka bangi ai ka jingtho kalong ba governor kum chief rector jong ka nihu bat kum jur kum ukli kum representative jong ka president jong ka India hang ni ka jala ka jongi ni kwa balangba governor bun tho syakibor ki badai pet la kalong syaka office jong president la ne syaka Ministry of Education ban penken mau ya ki bakadon kani ka kendon bat kanihu la ne ka ministry la ne kanu ki bor ki mlakan ban pentrikam persya ya ka kendon ka beladon lepa baro sekatang ya keren bagi kwa bakanihu kan pentrikam ya kan peniat be ya renti kan peniat jiki kam apa nehu katkum kan nehu act 1973 katkum kan nehu statute ni ong dei ban pentri kam ban pentulun iki kam katkum ki an ri mentang yo I par hakating thung ya uni in charge VC lapen kenya kawin ki kendon jong kan nehu ya kabakum ka seng ikwa ban penpau menta ka singi iwan ha governor ban kerpat yo governor budi ban syim ya kani ka benta ya kani ka jeng kerpat ka jongi ban pentip ban ong ya kibor ke bedepet la kalong ya Ministry of Education bat kumju ru ya ka president ba kadai ban buat renti ya ka kendon ka badan hapo ka statute jong kanihu ba kumju ru bantung ya in charge VC hakum kani ka por de bantung dau in charge VC ubade senior most professor kumangitip hi don senior most professor uba la ban uba dei hok ban chimti kani kam riau tau senior most professor pat klemdon ba keli lafi kalau ini ban chimti kam ne ka daw ka ba pelong ya Ministry ban nom ai tau senior most professor I know only second senior most professor di nakaliang ka jong kaseng nilai keren bat governor jong ka jala ka jong I ba nakaliang ka jong governor ula ong ngi ba nakaliang ka jong unsa tho bat unsa pentip ya kani ka jingdawa ka jong I syakibor ki bahajrong bat unsa ongru ya kibor ki bahajrong bat dei ban pentri kam lane ban le ya kanu kam ban ai kanu hukum dei ban but be gunti ya ki an ya ki kendon ya ki baladon kum kanihu act 1973 bat kum juru kat kum ka statute jong kanihu kata kadika jingdawa ba ka jing keren ka peningkong
stakeholders jong kanihu kumdei tang kiba don hapo nihu ngi kum kinong song snong kum kitrai muluk kitrai jela jong jela Meghalaya baru ngi dei stakeholders ya bang yo I ba kanihu ka Ministry of Education ka penken ya ka statute ka jong kanihu hi ngimla ban chusna naman ngila puli ya ka statute jong kanihu ngi yo I ba ka statute jong kanihu ka kalong da ka basai ka kre ba u acting BC la ne u in charge BC u de bende senior most professor Pemangitip ru bau senior most professor udai professor R Kongsden ubadai na ka Department of Anthropology katkum ka jengtip ka jongi ka ministry ru ka klam keli na u klam don bakali la fin shimti ni fin shim hoi la dau tau senior most professor open ijing bat ong banganum shimti ni kam daki dau kiba fair ya kata la benlong ndai katkum ka jeng sotu ka jongi ka jeng sotu hi ka jongi ka long ba ka ministry ka klam ai ru wat ya kadau ba balai la thong do second senior most professor aja ka senior most professor bin kumba chupentip vi kani ka kalajau ru wan hok Manipur University hau penai mi hitong ya third senior most professor kumu in charge BC ka senior most professor ka le chapo high court dalale high court ka stay ya ka order jo ka Ministry of Education but ka IT ka senior most professor ban penyak ya ka university tak haduk bangin ayo ya BC berkema ti ka jingwan ka jongi ba ka jing pensngau ka jongi hau governor gumu chief rector ma but representative jong ka president kalong ba ngim ya ha ban ong mangim penken ya ki kendon la ni ki an ki balasna pi borok si kata la de pipet iki statement jong ki stakeholders ki ong ba ya kan nihu de ban penyak kat kum ka statute kat kum ka ai ngrei mentapat ya kata ka statute ya kata ka ai la penken no da ka Ministry of Education ni ada ka moda hadim ka approval jong ka governor yang kabana kaliang jong kaseng ngim so ya hap naman ngi kwa hi bayak kanihu kabalayat hapring ka jingkul mar mentari ki ka to ka Islam hapring ka jinglong jingman ko ba kalong mentangi kwa ba kanihu ka de banyat ban penyat ya ka kat kum ki kendon jong ka an ya ki baladon mo pa